khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka shlem treikam u Deputy Commissioner West Jaintia Hills ha ryngkat ka jingïatreilang ka Jowai Municipal Board bad ka Dorbar Shnong Tympang Ïawmusiang ki la pynlong ïa ka jingïapynkhuid ïa ka Ïawmusiang bad ruh ka jingpynsngewthuh paidbah halor ka jingdonkam ka khuid ka suba khamtam ha ki ïew ki hat. Hashwa kane ka jingïapynkhuid ïew la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot kaban pynsngewthuh paidbah halor ka jingkordor ka khuid ka suba, ha kaba ïa ka jingïalang la pynïaid da ka Kong B Blah MCS, u PK Boro, Additional Deputy Commissioner West Jaintia Hills. Haba kren kum u kongsan u la ong ban ïoh ïa ka jingkhuid ka jingsuba ha ki ïew ki hat ka dei da ka jingkit khlieh jong ngi hi iwei pa iwei, bad ngi dei ban tip kumno ban sumar ïa ki jaka shong ïew, bad ngim dei ban bret pathar ïa ki ñiut kiba mih na ki dukan ki jong ngi, bad ngi dei ban pynlang ïa ki ñiut kiba mih na la ki dukan bad rah sha la ki ïing ki sem bad bret ïa ki ha ki jaka kiba dei. U la ong lada lah ban leh kumta ka Ïawmusiang kan long kawei na ki ïew kiba khuid tam ha Ri Lum Jaintia. Bad ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Chairman ka Jowai Municipal Board, u General Secretary ka Dorbar Shnong Tympang Ïawmusiang bad ka Market Committee, bad ïa ki kyntien ai khublei la ai da ka Kong DD Sngai, Additional Deputy Commissioner West Jaintia Hills. Ka mynsiem jong ka nongno ka shnong. Namar ha kato ka ïew ka jingïoh jingkot, ka jingïoh ban die ban thied, ïa ki nongthied ruh kumjuh ka long kawei, ïa ki nongdie ruh ka long ka bainong sngi ïa ki. Te kane ka dei ka jaka ïa ngi hi baroh ba ngin ïoh ban sumar, ba ngin ïa peit, bad kawei ba ngi ong sa burom mynta. Haba ïadei bad kata ka jingkit khia iwei pa iwei. Ym dei tang na ka liang jong ki nongthied, lane ka liang jong ki market committee, ne ka liang jong ka shnong, ne ka liang jong ka district administration, lane ka Jowai Municipal Board. Hynrei kane ngi dei ban shim ïa ka jingkit khia na lade, lada ngi baroh ngi shim ïa kane. Te kata ka jingjaboh, ka jingbret ïa ki ñiut na kawei sha kawei kan khuid kan biang. For us, they come to Jowai for the selling of their products, for the agricultural products. And last year, I have seen there was division between rural and urban because of these sales. Today, I would like to request all the shopkeepers who are selling meat, clothes, vegetables, or any hardware. Whenever you are in the shop, if customer comes, please do take pain to explain that don't throw plastics, don't throw anything in the market. You carry it back home, you dispose it at your own place. If we do this duty and responsibility from our end, I think Jowai town will be one of the cleanest town in the state of Meghalaya. That's why today I take this privilege to request all the stakeholders, please do take pain to explain regarding our roles and responsibilities. If we do this, our Jowai town will be very, very clean. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.